Kawei na ki longïing kaba mad ïa ki jingduk jingkyrduh bad kaba don hynriew ngut ki dkhot jong ka, ha ka khyllipmat ba khlem poi pyrkhat bad hapdeng ki jingduh jingkyrmen. Hynrei ka ju don ka jingong ba U Blei Nongbuh Nongthaw bad U Nongpynim ka pyrthei um ju ïehnoh ïa la ki jong haba ki wad bad ïa wad ha ka khmat jong u. Dei ka longïing ka dei jong ka Kong Emilda Nongrum bad u Bah Clement Lyngdoh, ha ryngkat saw ngut ki khun jong ki, ha ka shnong Umsiaw, Ri Bhoi District, kaba long ka shnong nongkyndong bad kaba don hapoh ka Mawhati constituency. Haba leit khyndiat ban tip ïa ka khubor ba la jia aïu ïa katei ka longïing, kitei ki shijur ryngkat bad la ki khun jong ki, ki ju im bad shong sah ha kawei ka ïing ba suda malu mala da ki jingthung ka mei mariang, bad kim kot bor satia kumba long lem kiwei pat ban shna pynheh ne shna thymmai da ka ïing ba neh ba skhem. Hynrei kan long ka khana sah kynmaw ha katei ka shnong ba U Blei um ju ïehnoh ïa la ki jong, u wan paw ha ka dur jong kiwei pat ban kyrshan ïa ki ba kum kita kiba mad ïa ki khep jong ka jingduk. Kaba kane kam ju jia koit, lait tang hangno re hangno, kaba ki la ïoh pdiang da ka ïing kaba la shna skhem da ka dewbilat bad sop da ka tin ïa ka tnum jong ka ïing jong ki. Katei ka longïing ba la ïoh pdiang ïa katei ka ïing thymmai ha ka 26 tarik u Lber 2025, la aiti da u dkhot nongthaw aiñ ba mihkhmat na ka Mawhati constituency, Bah Charles Marngar, ba long ruh u nongkyrshan ban tei thymmai ïa katei ka ïing naduh ba sdang haduh ban pyndep lut ïa ka, kaba la bei tyngka hi na ka tulop ba u la ïoh kum u MLA ka Mawhati, bad kan dei ruh ka sien kaba ar hapoh ka constituency hadien ba mynta hi u snem utei u MLA u la synñiang da ka ïing ha ka sien banyngkong sha ka Kong Sunita Marbaniang bad jong u Bah Phardinglan Wahlang, ha ryngkat bad ar ngut ki khun kiba dang rit, bad kaba la aiti ha ka step jong ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2025, kiba dei na ka shnong Liarbang. Haba kren lyngkot kum u kongsan bad nongkyrshan ban tei ïa katei ka ïing, Bah Charles Marngar u la ong ba ki sngi ki snem ki la nang ïaid, ba hadien ba la poi sha ka thong kum nongmihkhmat, um lah ban shu kun tang ha lade haba ïoh jingtip ba ki don ki longïing ba duna palat ka ïoh ka kot bad kim kot bor kumba long kiwei. Bad dei na kata ka daw u la shimti ïa ka rai ban kyrshan ïa da kaba pynïoh ïa katei ka ïing da ka ïing kaba skhem, ba kin rieh tngen ban lait na ka jingshoh ka sngi u slap bad ka lyer. La sakhi lang ha ka jingïalang aiti ïa katei ka ïing sha katei ka longïing da ka jingdon u rangbah shnong u Bah Kom Lapang, ryngkat u tymmen basan B Shylla bad ki paidbah nongshong shnong. Ngi nga don kumne ha ka ïing ka jong phi. Nyngkong nga ai ka burom ïa U Blei. Ka jingpynurlong ïa ka jingphohsniew kam dei kaba mih tang na nga hi. Ka dei ka jingpasiaw ha ka dohnud ka jong nga, kaba nga dei ban leh ei ei ha ka bor kaba nga lah. Kum u shakri uba rit eh, uba ki paidbah ki la ibit nangne napoh ka Mawhati constituency. Kane ka dei ka ïing kaba ar kaba nga ïoh ban pynshna ha kane ka snem ba la dep. Nga ïoh ban plie kawei hangtei hapoh Liarbang. Bad kane ka dei ka ïing kaba ar. Ka jingshna ïa kane ka ïing ngam dei ban shim ïa ka burom ha lade. Nga dei ban ai ka burom nyngkong ïa U Blei, uba la kyrshan bad plie ka lad ka lynti ïa nga. Nga khlem pynmang na kano kano ka skim ïa kane ka ïing. Hynrei na ka tulop kaba nga ïoh, nga kynshew khyndiat khynsoit bad nga ïoh ban ïarap ban pynshna ïa kane ka ïing ka jong phi. Ym dei tang kata, hynrei ki don ruh ki paralok kiba don syndah bad nga, ki bym ju ïehnoh ïa nga, ki para nongïatrei, nongïakyrshan, ki nongïalam hapoh ka constituency, kiba ïa ai mynsiem lem da kaba ïasei shi piah shi tyngka ban ïakyrshan lem. Bad kane ka jingai kane ka ïing na ka bynta jong phi, nga ngeit la ka dei ka ïing kaba rit, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Nga ïohi ka jinglong jingman jong ka ïing ka jong phi ha kaba u rangbah shnong u la phah ka dur sha nga. Ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka mynsiem jong nga ba nga dei ban ïarap ban pynshna ïa kane ka ïing ka jong phi. Te nga sngewkmen haduh katta katta ba ka dei ka sngi kaba kmen na ka bynta jong nga ba nga ïoh ban pyndep. Bad Ngam don shibun ban kren, hynrei naduh mynta ka sngi, Kong Imelda bad i Bah Clement, kane ka dei ka ïing ka jong phi. Kaba phin ïoh ban shong ban sah, phin lait na u slap, na ka lyer, na ka jingshit. Bad naduh mynta ka sngi phi long trai kane ka ïing, phi ïoh ban pyndonkam ïa ka nangne shakhmat ma phi bad ki khun ki kti ki jong phi. Te nga don tang kawei ban ong bad kata ka long ba to U Blei un nang kyrkhu ïa phi kong, bah, ki khun ki kti ki jong phi, wat duh jingkyrmen. U Blei uba phi phi shakri, U Blei uba phi phi mane, u ïohi ïa ka jingdonkam ka jong phi. U nongrwai sha mynsiem u ong ba ngan ym kyrduh, me me don ryngkat bad nga. Phin ym kyrduh namar ba U Blei u don ryngkat bad ka jingim ka jong phi. La ïoh ruh ki kyntien lyngkot na u Tymmen Basan B Shylla ba la ong ba naduh ka snem 1972, naduh ba la ïoh ka jylla pura, lehse kane ka dei ka sien ba nyngkong ha ki khana pateng jong ka shnong ban ïoh jingïarap na u MLA ban tei ka ïing jong ki longïing baduk. Ba la ong ruh ba dei tang kiba ïohi jngai ki don ka jingsngew ïa ka jingïoh pdiang ïa ki kam ba phylla, la ha khyndew ne ha bneng ruh. Uba la lah ban poi ha kane ka khyllipmat na ka bynta ban plie ïa kane ka ïing kaba thymmai. Te ha kaba ïadei bad kane ka kam, nga sngew ha lade ban ong ba ka long ka sngi kaba phylla. Naduh ba nga la ïoh ïa ka state la jong naduh u snem 72 haduh mynta kam pat ju jia kaba kum kane ha ka shnong jong ngi. Dei tang ha kane ka sien kaba mynta kaba ngi mad ïa kane ka jingkyrkhu kaba khraw. Hooid, ki paidbah nongshong shnong ki lah ban ym sngewthuh ïa kane. Ki don ki shkor hynrei kim lah ban ïohsngew lane don ki khmat hynrei kim ïohi jngai. Dei namar kata ka daw ki paidbah kham duna ha kane ka sngi. Te to ym lei lei, hynrei kaei kaba nga mut ban ong ba kane ka dei ka kam kaba phylla. Kiba lah ban ïohsngew ha kane ka por ki long tang kita kiba don ïa ka mynsiem jong ka jingïatiplem babha, ïa ka jingsngew kordor jong kata ka jingïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu lyngba jongno jongno. Ai khublei ruh ha kane ka por ïa u MLA ba don burom jong ngi bad kumjuh ïa u rangbah shnong uba la ïaleh shitom ban ïa pynbeit bad u MLA ïa kane ka kam. Te ngi don bok ba ngi ïoh u rangbah shnong ba kham kit khia ïa ka kam. Bad khamtam u MLA uba don ki shkor bad ki khmat ban ïohi na ka bynta kiba duk kiba jynjar. Namar kata ka la jia long kumne. Hooid, hapoh ka shnong ïa apply ki ïing baduk. La ngi ïoh ki ïing baduk katne te kam long. Kiba bun ne kim lah ban pyndep ïa ki ïing baduk namar na katu pisa ïa bam, na katu ïa shna. Hap sah ar snem lai snem. Hynrei mynta pat ngi ïohi ba kane ka jingtei ïa kane ka ïing ka ïaid stet bha. Tang hapoh katto katne bnai la lah ban pyndep ïa ka. Khublei shibun ïa u MLA ba don burom jong ngi. Kane ka long ka sngi kaba sah jingkynmaw na ka bynta jong ngi kum ka shnong ka thaw. Bad nga ngeit ba kan long ka record hapoh ka shnong, hangne ha khyndew bad ha bneng ruh kumjuh ngeit. Namar ïa kine ki kam leh isynei, ki lynti ki bym ha, kaba U Trai jong ngi u la ïalam ïa ngi ban ïarap iwei ïa iwei pat. Ka kmie jong ki khun na katei ka longïing, ka Kong Imelda, kam lah ban set ïa la ki khmat kmen jong ka hadien ba la shimti ïa u shabi jong katei ka ïing na ka kti u MLA ba la kyrshan bor bah ha kane ka bynta, bad ban ïohi ruh sa kiwei ha ki lad jingïarap ba la synñiang da katto katne ki nongshong shnong kum ki tiar ïing bad kumjuh ruh ïa ka por ba kordor u rangbah shnong lem bad ki dkhot jong ka dorbar shnong ban pynshna ïa ka ïing na bynta jong ki. Te khublei shibun ïa phi Bah MLA ba phi la ai ïa nga kum ïa nga ka duk ka rangli. Ngam pyrkhat hi ba ngan ïoh ïa kane ka ïing. Khublei ïa ki ba la don bynta ban ïoh synñiang baroh khoit ïa kane ka ïing jong nga. Wat lada kim don lang ruh. To U Blei un nang kyrkhu ïa ki, ïa ki kam ki jam kiba ki trei. Khublei ïa phi ruh rangbah shnong ba la pynïaid ïa kane ka kam. To U Blei u dang kyrkhu ïa phi. To ngam don ei ei shuh tang kumta hi, khublei ïa phi ruh MLA ba phi la ïehnoh synñiang ïa nga. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Te